Phi dih um tang khyndiat dei? आप सिर्फ थोड़ा पानी पिया ना? Kan sa tyrkhong ka met jong phi। आपका बदन सूख जाएंगे। Balei phi isih ïa lade? आप खुद से नफरत करता है? Nga ïeit ïa lade। मैं खुद को प्यार करता हूँ। Nga bam beit ha ka por। मैं समय में खाता हूँ। Balei phi bam duna? आप कम क्यों खाता है? Naduh mynta ngan bam noh shibun। आज से मैं ज़्यादा खाएंगे। Phi shait phi khlaiñ bha। आप बहुत तंदुरुस्त है। Phi shait lehkai aïu? आप क्या खेलते हैं? Nga shait lehkai kabaddi। मैं कबड्डी खेलता हूँ। Phi dei ban mareh। आप दौड़ना चाहिए। Man ka sngi phin hap leh kumne। रोज़ आपको ऐसा करना चाहिए। Phin im 100 snem। आप 100 साल जिएंगे। Bam jhur jyrngam seh। हरा सब्ज़ी खाइए ना।